Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council haka khat santarik unai weng arjar khat khandai kala shim ya ka raiban penken ria no ya ka tamasa Monolith Festival ya ka baju penlong haka shnong mauflang bat haka ni ka kenti on sa penlong haki wei pat ki jaka la shim ya ka ni ka rai hadian bau Executive Member jong ka Arts and Culture ulawan ra ya ka ni ka jingterwa hapo ka Executive Committee ka balalong haka ni ka sngi haka ni ka isi meeting ke jongi ngila shimi ki rai ki ba ila discuss i ka tu ni ki benta ki kong san ki de ni ka session ni ba long ba Tuesday khat ndai tre te nakaliang ki MDC ki don ki jongi agenda ba pen sngo haka ni ka isi meeting ni ki ni ra floor the house te ngile kren ru handiat haka bede ba ki ki report ki bangi haban le ra asha ka house haka bede ki ki sordar ki ban git hamai kumka ilaka menteng nangta kumka election jong lendo amo flang te nangta ka ilaka duara no ternem te nangta ngi ha bon rayu ru ya ka report po house ya ka jing khla no jong tu arngut ki XMC jungi way ba aleston bade yu nominate MDC jungi bolong house nem arjar nyo te nangta ngi don sa ba nasar na sudah khla ngini bisni te gini ngi ha bon rai ka report po house yang jong EM in charge jong ka laboru ula wanra nama ngila tendrong u tu ka subject pat ka solid waste management ten kali yang jong ula pen kre ka do ka bill bring pass ka house bring joy ka approval no ko bano halor ki benta ki ba kongsan ki ba haban pen kre kan ha ka do ka bill kana ula ban pen tri kam ni ka urkum ka ba kat kum ka ain ke no te nang ta ngila yo asakat tu kan ki jing yatai ki jing ya kren ki ba nakaliang jong em ka Arts and Culture ula wanra asa ki jing tik ka house buong ba nakabenta jong ka Monolith Festival in persang ban kan ria no ana mau flang sikwe per kijaka ki ba mau ni ai mat sisi la batai pi de hadin bingla discuss ma mentah po jong ka isi ngi iba ka por la lengkot than de hadu kan nungi la ban le kata te nakabenta menta sipor hi mas ngau bakal long ko ba than mungin ko mit mungin penlong ya kene ka Monolith Festival hagi wei par ki jaka namar ba kadon ke jing ngau ni para MDC hi ki bon MDC ki la pas ngau ba dereng penlong ya kene festival ko mo plang kalong la kulong congested ya mo klarit par ki jaka tin kata kadaung yo modalong ko balaan penlong no ki jaka apat de henry kadon penlong festival par ki kami sibun ba ki infrastructure structure bang china gitu ki jaka de banle kata mitar ke singo baka por paling kotan de henry wala kataru ngiong ba ikan ingin hap ban ya pe ladaka long ladang idang singo baka lap lang biang ka por ngina penlong hi festival mana kalian ngiem la komitmen penlong ini festival mentaus nem dingim lasyu bering penlong kan snem bubut de lagi mla penlong gini gibna gi ba banai telang ru le asi hadu ki banai telang pan dingim la penlong gini gibna simno January February ne man om mentau arajar kendari rajenjar dengan penlong lesi arajar arhau telingim la penlong hau benai Januari Februari tinggal la ban ra biang dulu Oktober November nama ngidon kamban ngin habyo kapor ham kelu kan dengan ku penlong festival ki Jakarta ba thamai